Bha tam ka jingshakri ïa U Trai. Te ka snem 2025, katkum ka jingpynpaw jong U Trai ha ka snem 2018, ba ka snem 2025 ka dei ka um kumne ïathuh mo. 2-25. Te hapoh kata ka 2-25, ïohi kane ka um ka jaw, ka um kaba lieh bha, kaba khuid, kaba sngur bha. Te kane ka snem 2025 kaba long special bha ïa kiba shiliang ïa ka um jong U Trai. Te nga ainguh ïa U Blei ba kane ka snem baroh shi snem ka dei ka um jong U Mynsiem. Ngan ïoh ban pule shuwa ïa phi na ka shithi jong u Paul sha ki nong Galatia lynnong ba 3, dkhot kaba 11. Ka shithi Apostol Paul lynnong kaba 3, dkhot kaba 11. Ka ong kumne. Te ba ym pynksan ïano ïano ruh da ka hukum ha khmat U Blei, ka bawsynna naba u bahok u im da ka jingngeit. Kata ka dei ka khubor kaba nyngkong. Ka khubor kaba nyngkong ka dei kane, bahok u im da ka jingngeit. Kata ka dei ka khubor ïa nga ïa phi, uwei pa uwei ba don ha kane ka jingïaseng. Bad kane ka miet ka ong, u bahok u im da ka jingngeit. Amen. Ba mynta baroh shi snem phin ïohi kita ki jingkyrkhu suda. Ngan kren ïa kane, ngan ai biang ïa ka khubor sha phi ki paidbah. Katkum ka ri, ka khubor kaba U Blei u la ai lypa ka snem 2018. Te khein naduh 2018 haduh mynta kano snem? Kano snem naduh 2018 haduh mynta 2025? Te khein kano snem? Kano? Hynñiew snem. Te kane ka hynñiew snem, last ngi ïoh mynta kaba hynñiew, ka mut ba kane ka um jong U Mynsiem hadien kane ka lockdown. Namar baroh ki la tyrkhong lut hadien kane ka lockdown. Te kato la long blem blem, kato la kut kato. Te mynta ngi donkam ban wad ïa ka jingngeit, ban ïoh pdiang ïa ka um, ka um ka jong U Mynsiem. Te dei na kata ka daw hangne nga kwah ban pule ïa phi, bahok u im da ka jingngeit. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka dei ka jingai U Mynsiem jong U Blei ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew jong ngi. Baroh ngi donkam ïa ka um jong U Mynsiem. Bad da ka jingngeit nga kren ïa phi baroh kiba wan kane ka miet. Nga ainguh ïa U Mynsiem Bakhuid. U don kane ka plan kaba bha tam, ka don ka jingthmu kaba U Blei u sa leh ïa phi mynta u snem, lyngba ka jingshiliang jong phi, kiei kiei ba kynja mynsiem na U Trai u sa ai ïa phi, longkmie longkpa, ki samla ba ïeit jong nga ha U Trai. Kata ka dei ka khubor kaba u kren U Blei naduh 2018, u bahok im da ka jingngeit. Bad sa peit ba naduh mynta 1 tarik January 2025 haduh 31 tarik, oh, mynta u snem 2025 haduh ba kut mynta u snem, phi wat nym miss, wat nym duh, wat nym leh ei ïa kane ka jingai kyrpang U Blei ha kane ka miet ïa phi, khamtam ïa u snem 2025, kane ka um. Te ha kaba dei ka um ba kynja doh, te phin sa peit ïa kumno, ki don ki jaka kiba ha pyrthei, ki don ki jaka ba tyrkhong um, ki don ki jaka jynjar slap, ki don pat ki jaka ba bun slap ha, namar kane ka um ka kren ruh ïa u namba lane ki jingtyrkhong um ha kine ki, ha ki don ki ri kiba mad ïa kata. Hynrei ïa ngi kiba ngeit, ngi im da ka jingngeit ba ngin mad ïa kiei kiba thymmai, ba kata ka dei ka um ka jong U Mynsiem U Trai mynta u snem baroh shi snem. 2026 ka dei ka lynti. Te kata ka dei ka sngewthuh. 2026 ka dei ka lynti. 2027 u shyiap. Te haduh 2027 ba phi donkam ban ïoh lypa ïa kane ka um jong U Mynsiem, nga kren ïa phi da ka jingngeit, namar u bahok im da ka jingngeit. 2027 u shyiap, namar ka kren ruh ïa ka jingtyrkhong, ka jingtyrkhong ha ki liang baroh. Te nga ainguh ïa U Blei ba shuwa ba ngin ïohi ka jingtyrkhong ha ki snem ba la wan, ngi donkam ban ïoh lypa ïa kiei kiei ba thymmai na U Trai mynta u snem 2025. Nga ainguh ïa U Blei, nga ju ong ïa kane ka jingkren kaba U Trai u ju ai ïa nga kane ka khubor. Lada kam don ka jingïathuhlypa, ka mut shano phin ïalam ïa u paidbah jong ka ri, shaei kin poi lashai shisngi. Peit tang ha ka lockdown baroh ki balang ki kulmar. Nga ainguh ïa U Blei, U Trai u la kren lypa ha u snem 2018-19 shaphang ka snem 2020 haduh 2030. Kumba phi la ïohsngew, ka snem 2020 haduh 2030, paidbah kum ka ri Khasi Pnar jong ngi, to tip ïa kane kawei, namar ngi don U Mynsiem Bakhuid ba ai kane ka jingpynshai ïa ngi, 2020 haduh 2030 u dei u lain ba lieh. Ba u lain ba lieh, ki don ki jingïaleh, ki jingïakynad, ki thma. Kane ka thma jong Israel ka lam ba khlem artatien ba kan tei noh ïa ka temple ha Jerusalem. Kane ka long ka jingsdang lane ka jinglongphrang, namar ka jingsuk kam dang shuh. Te ainguh ïa U Blei, ngi ki Jentil, ngi ki Khasi Pnar, ngi donkam ïa kane ka sngi ban im da ka jingngeit, bahok im da ka jingngeit. Namar kane ka snem 2025 ka dei ka challenge ba ïa phi, ba ka challenge ïa nga, ngi donkam shisha ïa ka um ka jingpynsleh ka jong U Trai. To ngin pule kane ka ktien jong U Blei na ka gospel katkum u Ïoannis, ha ka jingdei ba kane ka um, ka um jong U Mynsiem. To ngin pule ka na ka gospel katkum u Ïoannis lynnong 7, dkhot kaba 37 haduh 38. Te ha ka sngi kaba khatduh, ka sngi kaba khraw jong ka jingkhawai niam, Jisu u la ïeng, u pyrta u la ong, lada uno uno u sngewsynei, ai ba wan ha nga un dih ruh, jar ba ngeit ha nga, kumba ong ka jingthoh, kiba ung ba im kin ïaduh noh na ka dohnud jong u. Hynrei ïa kane u la kren shaphang U Mynsiem, ïa ba kita kiba ngeit ïa u kin sa pdiang. Isynei ïa ka ri jong ngi ba ngi pdiang ïa u snem 2025, da ka jingthai bom kam dang jingmut. Ki pdiang ïa u snem 2005 da ka jingdei kiad. Ki pdiang ïa u snem 2005 da ka jingmlei pisa ta masala ha kane ka pyrthei. Hynrei nga khot ïa phi ïa kane ka miet kum shakri kaba U Blei u la jied ha kane ka ri kaba U Blei u jied. Nga sngew ïa U Blei u jied ïa U Blei na bynta ka burom ka jong u, na bynta ka hima ka jong u. Hynrei kane ka snem 2025, ïa uwei pa uwei u donkam ïa kane ka um. Baroh phi donkam ïa kane ka um. Khamtam u snem 2025, ynda phi la mad ïa kane ka um jong u Mynsiem, ban phin sa sngewthuh 2027, sa peit ïa kata. Ym dei mynta phin sa peit 2027. Ha 2027 dei u shyiap ka khot ba. Te dei ngi ba ngeit, ngi nang roi ki jingngeit kumba roi u shyiap jong ka duriaw, ong ka Baibl. Haleluya. Ba nga khot ban ong ïa phi para bangeit, nga kren ïa kane namar lym don ka jingthoh ba, lym don shuh ka jingthoh ba ki paidbah baroh kiba kylla lynti. Khamtam ïa ka snem 2026. Hynrei nga kwah ba ka ministry baroh kan khot ïa phi sha kane ka um ba im u Jisu. Da ka jingngeit, ba hok im da ka jingngeit. Haleluya. U Trai u ai, u ong hangne, lada uno uno ruh u sngewsynei, ai ban wan ha nga, ban die ruh, jar ban ngeit ha nga, kumba la ong ka jingthoh, kiba ym im kin ïathuh noh na ka dohnud jong u. Khnang ba ngan ym pynslem. Ngan pule pat na bynta kine ki bym phai sha U Blei. Kane ka snem 2025 ka long ka jingma ïa kito ki bym phai sha U Blei. Te ngan pule ka na kane ka kitab Jeremaïah. Kane ka snem 2025 ka dei ruh ka jingpynïaid kput. Ka dei ka jingpynïaid kput na bynta kito ki bym phai sha U Blei. Kane ka jia 2025. Ngi peit bha, wat nym ailad ba ka pyrthei ka thied ïa phi, ka pyrthei ka shukor ïa phi, duwai ba U Blei un ban skhem ïa phi. To ngan pule ka kum ka jingïathuhlypa U Blei ha kane ka snem 2025 ïa kine ki briew ki bym phai, ki bym pdiang ïa kane ka um ba im, ki bym ïaid ha ka lynti jong U Trai, ïa ban mad ïa kane mynta u snem. Te sngap. Jeremaïah 51, dkhot ba 6 bad kaba 7. To phet noh na pdeng ka Babilon, ban man u briew, to pynim ïa la ka jingim. Wat ai ba un don noh na phi, ïa phi ha ka jingbymhok jong ka. Naba ka dei ka bor ka jingpynïaid kput U Trai, un siew ha ka ïa ka kput. To, na ka dkhot kaba 7. Ka Babilon ka long ka khuri ksiar ha ka kti U Trai, kaba la pynai ïa ka khyndew baroh. Ki jaitbynriew ki la dih na ka waiñ jong ka, namar kata ki jaitbynriew ki lam wir. Ïa u snem 2020 haduh 2030, ka pyrthei ka lam wir. Namar balei? U Trai u pyndih na kane ka khuri ka jong u sha kane ka pyrthei baroh khoit. Te kane ka pyrthei mynta ngi sa ïohi aïu kan jia nangne shakhmat. Khamtam eh ïa kine ki bym treh ban phai sha U Blei, ki leh ïa ki lynti ka bymhok ha khmat U Blei. Peit kum kane ka tamasa. Oh, ka tamasa wan jingrwai pyrthei. Hynrei kane ka ri jong ngi, lada kin phai sha ka pyrthei, ka kput kan wan. Kum U Blei u thang ïa ka Sodom Gomorrah, khlem tep ka ri ka sngi jong ngi kan sa wan ha kano ka por. Para bangeit, duwai juk ïa kane ka ri jong ngi, ba kane ka ri jong ngi ka don ka jingma kaba khraw mynta. Phi peit ki khun samla, phi peit ïa ka imlang ka sahlang, tang ka jingwai, tang ka jingdithro, bad ki klim ki awria baroh kine ki sa mad ha ka kti jong U Blei. Hynrei ka bym pat wan kata, ngi duwai jur ha U Blei. Nga kren ïa kane, nga sngewkhia. Namar U Blei u ong kren, kren ïa kane ka khubor sha ka ri jaitbynriew. Kum ka ri Khasi Jaiñtia ka donkam ïa U Trai, ka donkam ban phai sha U Jisu ha kine ki sngi kiba khatduh. Tang ngan pule ïa phi kawei kaba U Blei u ong, lada me bai ka jingbaham, u ong kumne, kitab Esekiel lynnong ba 3, dkhot ka 9 ter ter. Hynrei lada me baham ïa u bymman, te un phai na ka jingbymman lane na ka lynti bymman jong u, un ïap ha ka jingleh bymhok. Hynrei me la pyllait ïa la ka mynsiem. Bad haba u briew bahok u phai noh na ka hok, u leh ïa ka jingleh bymhok, ba ngan buh ka jingthut ha khmat jong u, un ïap naba um shym la ai ka jingbaham ïa u, un ïap ha la ka pop. Ïa ki kam hok ki jong u ruh kiba u leh un ym kynmaw shuh. Hynrei ïa ka snam jong u ngan pan na ka kti jong me. Hynrei lada me maham ïa u briew bahok, uta u bahok un ym leh pop, ba un ym leh pop un im shisha, naba u pdiang ïa ka jingbaham, me ruh me la pyllait ïa la ka mynsiem. Sngap bha mo. Namar baroh na pdeng jong phi, phin pat wan shisien New Year kumne ha u snem 2018. Baroh na pdeng jong phi nga i ba bun ki khmat thymmai shita. Hynrei tang wei ar ki dei ki khmat kiba rim kiba ju wan New Year hangne. Hynrei nga kwah ban rah ïa ka khubor sha phi kum ka ri ka jaitbynriew, ka donkam ban phai na ka pop. Ïa phi baroh donkam ïa ka snem 2025. Ngi donkam ïa ka um. Ba kata ka um u Ïoannis u pynbaptis ha wah Jordan. Don na pdeng jong phi ba tieng balang, tieng to balang, tieng ïa ki tymmen basan, phi sheptieng ïa ki to lum jingtep, phi sheptieng jong balang. Ne ka pynai phi sheptieng, phi sheptieng ïa u briew. Kaba phi dang sheptieng briew, ka dang ka jingma kaba khraw ïa phi. Proverb 29, lynnong 25, ka ïathuh ïa ngi shaphang kaba ki briew ki sheptieng ïa u briew, ka long ka jingkhriam. Hynrei nga i kane ka ri jong ngi ki kham sheptieng ïa u briew ban ïa U Blei. Te bun na pdeng jong phi ba phi don tang ha ka balang, ha ka niam, hynrei mynta u snem kane ka um thrang sliang. Ka dei ka bor ïa phi, nga khot ïa phi sha ka jingpynim, nga khot ïa phi sha U Jisu, khnang ba phin ym hap ha kane ka jingpynïaid kput ka jong U Blei, kaba ma ka jingpynïaid kput ka jong U Trai. Ah, para bangeit jong nga, ka jingleh tylliang U Trai nangne shakhmat, khamtam ïa kine ki bym treh ban phai sha U Blei. Nga sngewsynei ka ri Khasi jong ngi. Nga nang duwai, nga nang duwai. Ba U Blei un phah ïa ki briew ban wan ïa kane ka ministry. Ki briew kiba don jingkyrmen, ki briew kiba don shuh ïa ka jingkyrmen ïa ki, nga khot ïa ki sha U Trai, U Trai u pynkyntang ïa ki. Ainguh ïa U Blei. Kane ka snem 2025, kane kaba ka por ba dang hap ai um, kane ka por ka dang ai um ïa ki langbrot kiba synñiang. Haleluya. Haleluya. Ainguh ïa U Blei ha kane ka miet. Ka bynta kaba lai. Ka bynta kaba lai, kaba best ba. Ka jingrwai Salm kaba 119. Ngan pule ka kumne. Ka jingrwai Salm 119, dkhot kaba 18. To pynpeit ïa ki khmat jong nga ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba phylla na ka aiñ jong me. To pynpeit ïa ki khmat jong nga ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba phylla na ka aiñ jong me. Te sngewbha mo. Kane ka 40 snem. Kane ka 40 snem. Khlem artatien. Ngin ïohi ha u snem 2040. Hapoh kane ka 40 snem, naduh 2000 haduh 2040. Katkum ka jingïathuh jong U Trai ïa nga, hadien ba nga phai sha U Blei, ba U Blei u pynpaw shipor kiei kiba phylla, kine ka 2000 haduh 2040, ka pyrthei ka pher bha. Ba ha ki balang ruh, ka rukom treikam ki balang ha kane ka ri jong ngi ha ka pyrthei, ka rukom im ki briew ha ka pyrthei, ka standard jong ka pyrthei, baroh ki base standard jong ka pyrthei, ym dei standard jong U Blei. Kine ki 40 snem. Bad kiba phai sha U Blei ki wan ka jingstandard ka jong U Trai, bad ka jingpynsleh ka aiñ jong U Blei ka long ka jingïeit. Namar ka jingïeit ha ki balang, ha ki longïing ki longsem mynta la blad, la khriat. Ka jingïeit mynta ka man khriat, ka pop ka man bun. Hynrei kane ka 40 snem, kane ka 40 snem, 2000 haduh 2040, ngan kren kyrpang ïa phi ha kane ka miet. Shuwa ngin jam baroh shi snem, kane ka 40 snem, 2000 haduh 2040, ngin donkam ban ïohi kiei kiba phylla kiba U Blei u sa leh. Kumba ong i Bah Hem mynne, lada u Daniel um don ha kdem ki sing, um ïohi ba ki sing la set da u angel ïa ki syntiew ki sing, khlem peit da u Daniel. Amen. Nangta phi pule ka Baibl, u Petros u don ha ïing byndi, la pyllait u angel Trai. Ba kane ngi kwah ban ïohi, kane ki snem na wan, nang mih ki sngi, ka nang mih ki sngi, taïew ki bnai. Ba ngi tang ka burom jong U Blei. Haleluya. Kane ka jingngeit jong U Trai ba ai ha nga ban kren ïa phi, 2000 haduh 2040. Ki khun Israel ki ïaid 40 snem ha ri khlaw. Phi kynmaw ne em? Ba kane ka pateng dei ma ngi ha kane ka generation dei mynta. Lym don ka jingïathuhlypa, kam don ka jingïathuhpaw. Ko paidbah, ko ki Khristan kiba don ha kane ka miet, lada U Trai um pynpeit ïa ki khmat jong nga jong phi ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, baroh ngi bakla lynti. Namar kane ka daw, u ong hangne, to pynpeit ïa ki khmat jong nga ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba phylla na ka aiñ jong me. Kaei kata ka aiñ? Kata ka jingïeit kaba nyngkong. Ka jingïeit kaba nyngkong ka la duh. Te ngi donkam ïa ka ha kine ki snem na wan. Haleluya. Ha u snem 2030 nga sa dap 52 snem. Ha u snem 2040 nga dap 62 snem. Tangba nga duwai ha U Blei ba u ai bor ïa nga kine ki 40 snem. U briew ba phai dien, u briew ba kren beiñ ïa ka jingtrei jong U Blei, kine te la hap sha ka jingpynrem. Paidbah, ko ki balang Khristan, lym don ka jingïathuhlypa. Phin ngeit ïa ka jingïathuhlypa, ki langbrot jong phi baroh ki hap sha ka jingpynrem. Wat ngeit ïa ki nongïalam kiba ngeit ïa U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka miet kum u shakri barit jong U Trai. Nga nud ban kren ha kane ka miet namar U Trai u la pynim ïa nga ha u snem 99, ka 999. Bad nga ainguh ïa U Blei, nga ïakynduh ïa phi ha kane ka miet. Ha kane ka miet nga sngewnguh ïa U Blei, ïa ban rung sha u snem 2045, ka dei ka um ba im. Haleluya. Shu kmen beit. Ngi ïaid da ka jingngeit, ba hok im da ka jingngeit. Hynrei kim bym treh, ki hap ha ka kput ki jong U Blei. Da la ïap, oh, balei ïap? Oh, ïoh cancer. Oh, balei ïap? Accident. Balei ïap, balei? Ju tip kita kita, balei ïap? Taw, ki taw, ki taw, ki taw, bro. Bang cancer, hynrei kim tip ïa ka jingshisha. Tip, tip. Ju peit paidbah beit. Kane nga kren ïa ka U Trai la ai 2000. Nga ainguh ïa U Blei, wan ka revival ha ka balang Presbyterian, nga marwei, nga shad. Ïa Presbyterian mynta bun da ïalip. Jai ka ktien jong U Mynsiem Bakhuid. Man wan ong Paul, baroh khoit lip. Ngam treh ong Paul, nga dang shu. Te la pluh ïalap mynta. 2006, ka wan ka revival. Dap ki paidbah ki mane Presbyterian, te mynta, shano, dap tang Christmas, dap masa, dap ka nongpop, wat tip jai thymmai Christmas. Hynrei ïa kata ka jinglong ka jong U Mynsiem ka nang blad, nang khriat, nang khriat, nang khriat mynta. Jisu la jan wan. Ba ka jingwan Jisu, u wan ïa ha jingkhang. Rong ïa ka balang, te ma phi, te ma nga. Ne ïa ka balang da khang. Ïa ka balang, te ma nga ma phi. Kane pat ba khang ïa ngi. Te ba khang ïa ngi ne. Em. Te ne daw, ngi ïoh ban shakri la ïoh. Ha kane ka miet para baieit. Nga kren ïa phi, nga sngewshlur ban ïathuh ïa kane ka khubor. Namar U Trai, te ai lypa, u snem 2000. Haleluya. Shakana baba, 2020, te daw ong ïa phi, kyllaiñ bseiñ, mane kyllaiñ bseiñ, baroh, ïa kulmar lut ki balang, kulmar ka shnong ka thaw, don ba ong ïa pastor shooting, to ïathuh lem sha ïa ki, ban aïu kyllaiñ bseiñ, ba ngam ïathuh, sa peit ynda la jia. Ai nguh ïa U Blei ba kane ka snem ym dei shuh u koit u saiñ, ka dei ka um, ka kren, ka um ba im. Te phi kwah ka um ba kthang, ka um ba la. Phi kynmaw ka um ki khun Israel, ki khynñiuh u Moses ba kim ïoh um. Te ki ïohi ka um ba kthang. Te U Trai u don ryngkat Moses kum u nongïalam lane u briew jong U Blei ba la sngewthuh jong U Trai. Bad ka um ka la mih na mawsiang, ki la ïohi ka um kaba bang. Ngi mynta u snem, mynta u snem 2025. Ko ki samla, ko ki longkmie, ko ki longkpa, ko ki hep ki barit. Kane ka um kaba mih na mawsiang, ngim dih kum ki langbrot, ngim sngewbha, ngim dih ïa ka, ka pynkmen ïa ngi, ka pynkmen. Haleluya. Kata ka khubor kaba wanrah sha phi, ko para bangeit. Phi tip balei Pastor Sting ka block ka ïalap man ka sngi? Namar mynta u snem lei kaba long kham long special. Namar kane ka um, te 2013 ne U Trai u batai shibun. Aha. Bad mynta bad wan to kren to. Ai to. Ïa ki bym treh, ïa ka kbut ka jong U Blei. Kita ka bun bha ne shakhmat. Sngewbha, kita ka bun bha. Kita ka bun bha. Tang kita u sda. Ki briew ka jingthoh, ki wad tang ka daw. Ne ki briew ka jingmynsiem, ki wad ïa ka daw, ki wad ïa U Trai. Ki wad ïa U Trai, ki wad ïa ki briew jong U Blei, ki kylli na ki briew jong U Blei. Bad ki wad ïa ki briew jong U Blei, namar ka don ka jingkyrmen ïa ngi ha kane ka snem 2025, ka dei ruh ka jingkyrmen. U snem 2020, haduh 30, u lai bali, ka kren ïa ka jingkyrmen. Ïa ngi kiba ngeit ka dei jingkyrmen. 2020 haduh 2030. Ïa u skill. Oh, jingkyrmen. Ba ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. Kam khraw, ki mala kin peit, ban soi, kin mih, kin wad, ngai nguh ïa U Blei. Ha kine ki sngi shuwa ban kut kine ki sngi, Trai, phah ïa ki briew wan hangne ban wad. Phah ïa ki briew bym ju wan mano mano. Tangba phah ïa ki briew ba kham pher. Phah. Nga pan na U Blei. Ong Jisu, phah ïa nga ki briew kiba ju wan hangne. Bad phah ruh ïa ki briew kiba kham pher. Wan sha ki briew kim dei Khasi na kawei ka state. Ki wan hangne. Pastor, nga wan hangne. Bad ka dang jong nga, balei kumne? Ba nga teh ka jaiñ. Nga teh ka jaiñ, nga la teh, la pynïap. U long wan pyllait. Ai nguh ïa U Blei, kata ka dei ka jingkwah jong nga, ki wan hangne, mynsiem taïew. Shu nguh ïa U Blei. Tang balei phi pynïap lade? Ïa na ka daw ba u lok jong nga u samla biang. Na ka daw ka kynthei. Kane ka lok jong u ka pynïap lade. Nga ai nguh ïa U Blei pat. Ka wan shane kumba nga pan, U Blei phah. Ki bym ju wan mano, ngam ïathuh ïa ki. Ai nguh ïa U Trai, nga ong kong, ka la ka mut. Phah ïa U Blei. Pynïoh ïa u ba im. Ka ïap. Ka jong wan. Ka ïoh jingktah na U Blei. Ka ong nga kloi ban kloi ban pastor. Une u lok nga kloi ban ïehnoh ïa kine ki phone samla kata. Ba ngi phi don khun lai ngut. Phi don por ban phone samla biang. Don khun ban pan. Phi don por ban phone samla sngewbha ban. Haba ka lok nga don sa kane ka lok sa ki khun. Phi don por ban. Ki pastor, pastor Soitan. Wat ai nam Soitan, oh. Wat ai nam. Nga la dom nga ruh. Namar ba sngewkmen ba ki la wan ban phah jong ngi. Ong, nga dom da si. Wat ïoh phone samla shuh. Ka samla jong phi ka lok. Kane ka lok, han pastor, han kut. Han kut. Ka pastor. Kular, nga phi kular te se pei. Da ka tan. Right. Phi samla kane ka miet. Wat leh kai ka jingmut phi. Sngewbha. Wat ju leh kine ki blossom. Wat ju leh. Tapi kine ki khun Blei. Wat leh. Ai, phi ki leh. Phi wat leh. Wat pynsyriem ka pyrthei. Ne pynkylla dur noh kine. Sngewbha wat leh. Wat phi leh wat hangne. Phi sngewbha la sngewthuh wat hangne. Ngin ai phi ka ktien Blei. Ngin duwai ïa phi. Wat jong phi. Phi sngewsuk, phi pang, wat. U Blei pynkhia ïa phi. Ka kum jingngeit jong phi. Phi sngewthuh jan seh wat hangne. Ngi pynïasoh ïa phi sha Jisu. Kam tang kine ki spor snem shuwa. 2020 haduh 2030. Kam kum kane ka jingïathuh Trai. Ki snem kiba leit noh. To ka por ka la mareh. Para bangeit jong nga ha U Trai. Ka jingkhot u Jisu ïa nga ïa phi. Kane ka snem. Na kane ka gospel ka kum Ïoannis. Ngan pule biang ïa ka mo. To nga sngewthuh ba phi la ïa kwah ban leit phai noh. Namar la miet. Ngin sa ïoh ban duwai, ban leh kmen. Ba ngin sa ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Khatduh ngan pule na ka ktien jong U Blei. Ha ka jingdei u snem 2025 mo. Baroh phi dei ban ïoh ïa kane. Sdang Pastor Sting, nangta ka long Pastor Sting, ïa ki kynum jong nga, ki khun jong nga, phi paidbah baroh khot, kynthei bad shynrang, phi dei ban ïoh ïa kane ka um mynta u snem. Dei ban ïoh, dei ban ïoh, dei ban ïoh, ïoh, dei. Phi la ïoh nang pan shuh, nang pan shuh. Phi ban ïoh, ïoh noh, sniang phrang noh, leh noh, ba sngewbha ïa U Blei. To ngan pule ïa ka kumne, kumba ka long. Gospel ka kum Ïoannis, 4 lynnong, dkhot 14. Hynrei uno uno ruh ban dih na kata ka um ïa ba nga ai ha u, u nongsliang lano lano ruh. Hynrei kata ka um ïa kaba nga ai um ha u, ka long ha u ka pukri ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bym jingkut. Haleluya. Nga ïa ïohi para bangeit. Lane sngewbha ba nga kmen ba mynta u snem 2025. Kine ki snem nga kmen hi tang ba kham kmen mynta u snem. Mynta u snem kham kmen, kham best mynta. Long special ba mynta ka um phi. To ai nuksa, peit nga ïa ka um jong nga ka don. Ngan dih mynta. O ka bang. Phi lah ne em dih um shi sngi? Nai dih um. Ar sngi, lai sngi, phi lah ne em? Ka la kti. Mano ba lah ban nai dih um lai sngi? Don ne em? Don. Te ka um kaba im. Pynkham ïa ka. Ka um kaba u Jisu u kren ïa ka nong Samaria. Don, ngan kren ïa kata mynta. Kaba kren ïa kaei kaba U Blei u ai nga headline. Ka headline ka dei ka um. Ka um ka mut ba ka um kaba im kaba kri. ka soi, ka dei ka soi, ka soi. Ngi sa beit para bangeit. Khatduh eh, shu ban kut ïa ka khubor. Haleluia. Trai sa kyrkhu kyrpang ïa phi. Sliang ïa ka jingduwai. Sliang ïa u Jisu.